Shwa bangin sedang ya ke khubor, ni kerpat ipi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo ki khubor na ke jela. Ka Jingkyrshan ka Congress Party ka National People's Party ban Pynkhlem ka Executive Commtee bala Ialam ka United Democratic Party ha KHADC ka bala syndon ban shnano ya ka isi ka thymmai kata laahai ka sngi kan sa pynlong ro ya ka election ban jied UCEM thymmai patip kum ka Khasi Hills Democratic Front Haba ya kren bat ladpahthai khubor na kaliang nongialam ka Congress uba Ronee Lyngdoh uba deiru UMDC ka myllien constituency ulaong ba ka Jingkyrshan jong ka Congress ya ka NPP ka namar ka jing sheptieng ya wan ka president rule ka ban syndon ya ka KHADC. Kabadai bat dual post la syed ha baka Supreme Court kong kabadai bat ka KHADC kamot kamdan ka jinge dai pangne bat post healing mat ba ino bila bila pi double standard abang angle ko bi distance ka benefit from close alive ka jadi kalau ne mo ni berkat ya ka council Shubo manta lada ngingi Jingkyrshan kelawan ke governance rule ni teka kamba bangin yo syndon bang like na governance rule ne ka Haba ni teri tingi la shim me ta krai yong ba kunumdon kuno ka ban monra kum kata ka ba ya ka council juni dan one of the governance rule lo kata kunung re itu lore bungsan di kalau di Congress Kyrshan dengan pipi kam kata ke namar ba keladon le se kano ka jumbo mesuntu jumbo ka ni isi de nangta ba lada ngima Jingkyrshan la manwan ko governance rule ni te ban menta kan wan suka amendment ya ka substitute ibu par khot kita khman ka ba lada ngimdon menta hak amendment menta yo parliament ki wana menta dilada kawan ke governance rule mana ban page by interest jadi jungi kendau ka syara tiga dostor jungi nukta kalau kita kinongrem ni shim bagi de ban Jingkyrshan bala da kiwan ra ek amendment apa parliament ni ka six schedule ini dan benta ban jumut ke bagi ya hab Jingkyrshan ke bagi ya hab kadang condition apa ide ka sharing ha executive committee ki ada apa kata ka sharing ni house ya marni ngi don rungut temaki ki don karungut ngi ka jing start jong CM designated CM ndai lada nimdon ne ngi don hapo ngi na corporation ban pek ba this council ka six schedule jong ngi na namar na trangi ti par khoi ki jing corridor ka jing kongsan ka six schedule pai ngi hape ya kata ku interest chok je ban rieu chok khndo ka shap jong kariti ke dostor jungi bat khamtam ka bani sheptieng tam menta kanwan ka amendment section la dan ka kanwan ka amendment ka ban kata yakini tengah small nila shet lai je ban riu khndo ka shap tingibu ya kata ka je ban riu hakmat ngibu ya kariti ke dostor la jong hakmat ya ka jinglong trailong khndo jinglong trailong khndo ka shap hakmat kano interest ka bangi bu hakmat